Khubor nakaslem jong unongsan Hima. Kiladan hadu arpo artli kerensan Pynmih Khubor ha YouTube, lightly ki Twitter account, kawai ke Facebook account, bat kawai ke news website, kibala Shah Khang ha ka Sarkar India leng bakatan Ministry of Information and Broadcasting, katkom ki kendon jang ka IT rules hajar arpo we, ha ka sau tere gubanai yayong hajar arpo ar. Ka Sarkar kala pentep bahabala khen kelum, kiladan hadu aspa andrew folklore ki briu ki blapet ya ki ki arpo artli ki YouTube channel. Batla keno bagi dai ki rensan ki bajumlien ban pensa priang ya ki Khubor thong, Khubor Lamler, halor ki mat ki bakta ya ke rukom long rukom trekam, jong ki bor pahara hari India. Ha ka jing dai jong kari India bat ki wei pat kiri. Kani ka jing Shah Khang jong ki ki rensan Pynmih Khubor, jong kari India hapo YouTube, kadai ka sien ka baningkong. Hadin ka jing pentrekam ya ki IT rules hajar arpo wei hau banai rempang jong snem balala. Kini ki arpo artli ki YouTube channel ki bala Shah Khang ki kentop ya khat pratali na India bat Southli na Pakistan. Kiladan bun ki rensan Pynmih Khubor ha YouTube ki bala ju pendan kam ban Pynmih Khubor thong halor ki mat ki babun ki ba kentop halor ki sipai jong kari India. Halor ka Jammu and Kashmir bat ki wei. Kita ki rensan ki bala Shah Khang ki dei ki ba Pynmih ya ki video ki ba kren persya ya kari India lengba ki account ba pher napo kari Pakistan. Kiladan ru katu kani ki rensan Pynmih Khubor ha YouTube jang kari India. Ki bala kren syapang katma Ukraine ka badang don menta. Bat laban ong bakate ka jingtmu kalong ban pentok bria ya ka jinga dei jang kari India bat ki wei pat kiri. Nalor kata kita ki rensan YouTube ki badai hapo kari India ki bala Shah Khang kila pendan kam daki dak bat ki syap jong ki katu kat ni ki news channel kila pendan kam ru daki dor jong ki nang ai Khubor banyalam bakla yi ki nong pen khnang bakin nge baki Khubor ki ba pensa priang ki dei ki basisha. Ka Sarkar India kala pentep ru banadu ubanai no para hajar arpwe. Kala Khang no ya kembah nyo po pratali ki rensan Pynmih Khubor hapo YouTube bat shibun tali ki wei pat ki account ki baju Pynmih ya ki Khubor ha ki wei pat ki rensan social media. Ha ka dai bat ki bor pahara jong ka Sarkar pedeng ki an jong ka Sarkar India bat ka rukom long rukom man jong kari India bat ki wei.